iyo iba usrang kasi don bor hayeng ukpa ke kemi Tela dah hikwa ban tengkelano ban syemjat no ukpa te dahili aku tak penduk no ya katip kur katip kha nomor bang di surang kasi meniyo jati ani kaman bahiken tamalong Emma, welcome to the vlogs. Hello. Saya tak lah. Hab yang tersit. Kini kedai ka video ajat kami kepah pi baju ba ku pi ba sao pi ngau ya hab so ya dei sino. Ajat kami ajat kepah na ajat sepetnya. Naminya. Sebenarnya abu kumtai kan. Soal. Kedai. Tak kita Mengiru kumbalabu entawet. Jat kami ya. Kalkum ka jing ya keren jing babun ka dan ka ni ka jing ya. Tai ther ka bai de pa kane ka topik kata balong banai jat kami ni jat kapa. Ki don ru ki bawang ba kan bani hakamon jongki simet ni sijur shanu banai ya ta ka jat. Khong kani ka jing ya keren menta ka layai ka tu kani ki don ki ba ki perlok jongi ki bai jat shaki pa ki jongki kani ka jing pursang banle ki babun ki yoi ba kadai ka jing mentoy kadon la ka jong ki jing mentoy la dai jat kapa tian dai ki babun pat ki nget ba la ka ba jat kapa kala ban simno ya kata ka takariti ka dustur ka jong khasi namar ba mangi hiting ile ti bangi ile kalong me bingin ai jat ki kemi ti mata sngi kandon kani ka jing ya keren ka jing ya thir nakalian fu from media tiang ko api pendit page ya kani ka video ka ba nong ka full ka full video ka full jingnya keren jingnya thir napo kani ka channel for media ka sabui ka link po description papini ini ka jingnya tai nia hapdeng ju kini kinong ya keren kini kinong ya thir kini kraw perkhan lesi ki bala ngam julio ha kani ka phang bat ki ba pensngo ya kata ka jing sngo joki ka bai day la panai jat kami lani la kalong bana jat kapa lani kei ka bala ban wanra ru ya ka phang pedeng kita kiar ti mentang ini le shooting jaka ka bangin shoot ini video in shoot ini jing keren tang sepet ki ong ayu hang ta ngi pini pi luk lek tuk kena bangir ni suthu lang kamut ayu kata bana jat kami ba kamut ayu kata bana jat kapa ka ba jat kami tang thara ngi lai suthu lut kalong no tin re bana jat kapa te kamtep kanong nu kodur bat ke jing mut hi jongi kalong bai kata wa ki khun kiti jongi ru ka dei ban lek be chaka kme namar ba ai su pas ngo bai ba katu ka nga ngo ba ka jeng katu ka identity lani tu ka jeng ha ka jolong kerpang ba katu ka jeng her pateng te ka kaso ko makakut no ba ka sno jinjaru ka bai dei ba kata ka khen kur khen kha yunun khot mi khai nun khot mi ba kunta ter te kibon ba jeng kran kidon ki bawang ba la dei ba ai ja chukpa kan kham duna kata ka jing ri khun rei jongki kan thai khasi jongi baladai ja sukpa mu dukpa ha ban kit ki khon bat ki wei te ki don ru ki pa ki ba kham ai ja cha u khpa ru ki dang kit hi ki khon la da kham ka kme tin rei ngin rei skap shu kai ki justification kai ta ka jing penksan ha ka bai de ta ba ja ki pa khna bengin ni su thu ngin kham sai te kamud e bengin ni persya ni no ngin sha ni no tin rei ngin skap bro arliang kalong kum no Tini personally ngating ay judge bet yaki khon syaka kami namar ngaru nga susarong bang ade uta u judge rani namar judge rani kadi ka judge jong email jong judge jong email ini pet kalong kum no mo ini video hado banda goods let's go it's nice Cilokan run of sketcher guitar nice kini cika pini shoot mentak sini oh so nice kau kalau langkum ni, tadi ni bawa kamera kamu ni. Kau biang ni, kau bayang nak wis kiri desa. This is so nice. Teka you ba jikang yen. Thabat tu tay. Dah kan set up nak jam. Check 1 2 3 check. Check. Tu kita mula double ni instang nak ikut show tang ba. Kidon kibampat ya. Wan ru nak daw jong kajing blog kajing slap ba kumda ter ini wikong ila dan hang ni ban si thir ini thiram Yes. ni si page skap ki ong kum no imat dan ki bamla ban poisu imat ngor bangila ibu por arsitek mentala da la tam la duna te la ki mi poi tingin ban si haban ya sedang no ki baidan mentai de ikong cari karsieng ibede i HOD jongka mascom department ang kiha po sinantinis
nanti ba Fabian Lingdo ibadai former chairman Jongka KCDC ti bat iba comfort dolai iba ibadai iwe niki kibadai nak ni kenhun SRT ni ke baju kursan ke baju kepa ti bat kini ke di banwan iba sound te la persang bajai kani di kecakahan ni ke di berang temai te sedang collision ban IY ban I ki jaka kom ni pila ban shoot kala ban don jaka ba pila ban pendon kam da bata kibun ba ki jing don kam space ba he ba space kata stay ru kadon ke conference room ti dan penkhana dan cafe isu jerong bat kiwi jadi pikwa sa komen hapo khlang la banai contact details bat kiwi mo Halo ba oh tak ada pagi dah yes hai manip ko lapoi takamod in 5 to 10 minutes ilapoi yang ni yes sedang no iko show Jadi nak kita tahu video gambar di bawah link point dot play. Ki langsung deh ban form yang kena langsung pun berpay cumai. House ni kan kendai spark kendai ho. Lekat ko ba kerja jong kasih tu orang ba. Usinran kasih udah balak ubayai. Badan kapor haying lock pat haying kun. Henry ke ke bengi kalong ba. Kum ba kalong nata practically. Kum ba kalong hi. Iyo ba usinran kasih dan bor haying ukpa ke kemi. Uyang ukpa la nyau ba ude uta ukur kibril. Lani ukun kibril. Bat umtan benta haga kamyak kamiu. Ha kayu di talok ikut. Hari udon ka benta tang ban penbiat ban penbiang. Ban besar ban pejak. Kamu bah kayu te ujonga. Haga duk te ujong kiwe. Ke clear show ki kon ui no ki kon u abandon no kon nama bele kajat myo te ngathai kata kam shong te ha kajat ka shong hi ha ka jing long ju brio shime udan pa ushin rang ba myo jai u ri hok ki kon te ka juro ka long kan thai ba ka yo jai om pa ro ki dan hi kan thai ka bam sala le la ki jong ki kon te la da hitwa ban tum kelano ban shim jat no no pa te dahil aku tak kipendo no ya katip kur katip kha lang kasi kejat long pa ju kam scam kanya ke deja ya sa jat la da sa kejat ka kemiru yang ni la da kejat ju sundrang tu pa oh kasyu kalandem oh so nice bisung kum no bangta bisung kum no wah te ngating la sunguyo jingmut la sui layo sunguyo ke jing start layo ke jing shai ke babun ke pakabhan do ki ba yasha bat ki ba persyaruh juga por ti sapi ni video do mendukut ka sabu ya ka link po in description kanang ma phi phin nang yo i ba phin yo sngo ba maka jerong ma sikata tam ke jing keren te inilah ila asngap hanu besdang ila ko nguru lagi babun ki benta bun ki benta ka soya ha padao te kalau stanap pada dia theria tai la sei la ma ki jong ki points ki David say dang la ba phi pe hi ba phi pin sung thu la phi kwa ban sha la phi kwa persha sakanu kaliang phi sung no ka men sim ban le la kalong ban ajat ki mi kalong ban ajat pa te phi pe ji ni no bzan ba ko nga thai tin kham yo idea shushu te no phi dang kwa ben yu shushu ngumi kini te subscribe fu from media mo khnang bangin ang wara shushu phi kini ki jing ya thir jing ya kren bagi babun ma ki ke ki ba ki kha perkhat hukum kita ki yo banwan ban ya kren ban ai la ka jong kanya ka jutam ka banga ngosko hadu mentaru ka jusung simet ko jong hi ka dei kata ban ai jat biskol kemi te bakwa ru shu ban yo sngo shu pan kita bakwa panai ta su pa kumnu kila ban justify le ne ban pensan ta ka nia jutang jong ki ba kalong ka biang ban ai ja chu pa te ngkwa ban yo sngo shu nomor ba di sunrang khazi ban yo ja te ani ka ban bai ken tamalong ne ba nomor bakar kum tu chi du tu ba kalong da pati kwa an pane pan sa mo kam sha hi ken te to sia comment na po Facebook kum no mo Please bun. Itu di kok ema saya follow jung i po Instagram, saya follow thar be. Ema idi miss oh se miss Lukimai Arjar Arhulai. Te idi Lukimai. Saya kenal. Please bun. Aha. Hai, cinyo. Bye bye. Please bun.